Hartang kepa berkun dan sem berkuit. Amen. Kau men kepara mata kesengi in pusan halor kasiti beningkong sakinong Korint. Kalau nong kepa katlai kat iwe haduk katlai. Kedai kalau nong kepa upolus upteng ya ke kepa ulah tho akal nong kepa katar. Haka lenong kepa katlai puwei bentawa bi ke ong kumne. Nang pulen aduk ke bentaba ba a to angnut ya kisap ki pa kham kraw menta ngan keda papi ya klenti pa parat liam ya ki we pat baro nang ta u tho ha kala nong ka ba khat lai lada ke khat pa iwe kane lada nga kren da ki kitien jong ki breu ba jong ki angel heringam don ya ke jing e kalong tang karnong ka sawa ne ka syakuriau bariu syau-syau langadon ne ka sapan ya tu lupa pan nga start baha pan sempang ikijing maya baro langadon ka jinget ka bawat ban pen kenria ya kilumba andre ladang amdon ya ka jinget ngamlong ru em ladang ai baro kat bangadon ban sai ki baduk pan ai ti wat ban thang ya la kamet klem don jinget ngam mentoi Upolus hangni utmu ban yatu pat ai jing hikai ya kinong Korint namar kumbangi la i ba hakamet jong ukris lane hapo jong kabalang kidon ki ministry ki ba per lane ki jin ai ki ba per jong umen sim bakoi halor ki dekat jong kabalang ki balong dekat met jong ukris ulang ukli jong kabalang ya ki ba ni pule ha kala nong ka khat ar jong ka siti benekong se kinong Korint but kitu kisap ki ba don ha kan ni kala nong ka khat ar kilong kine ki ba ni ki don ha po kabalang hukum kas kaji kesab jing penak ktin kabor hikai jinge kabor penkia kabor lek kampla kabor jong jinga tu lupa kabor penya pera pring ki mensim bhabat pasniu ka jing nang ya ktin ka thle par ka jing nang ban batai ktin ka thle ki bangi semaga lenong ka pakhat ar dukat pra hadu sipau jong ka siti ben kong se kinong Korint den rei yakine kini kisap per kini kinong Korint ki yasngau kraw mo kitu ki badon ni kini kisap per hajaka ba kitu ki badon yakini kisap kinte ya kabalang teki pause ki klalong kum kijing Yakob we badon ya kan kasap bat we pat badon ya we pat kasap Andre ke ba ja naki bakam tei ya kabalang kade kecing wang Paulus adam don jing la phila ban ne kini ki borokhoi takini ki sap per juman sim khoi kaman toy wang Paulus apostol wang kaman toy yanga ngam men toy wang dan berkata wang ile de ngam toy mereka teuru ya kitu ki badon ya kini kisap umut itu ki berbulan ya kini kisap andre kim dei ki batei ya ka palang dan berkata kini kisap per ki badon hapo ka palang wat ha mentaru ni don ki beri don kini kisap per ki breu ki don kileng do ki don wat ki ru pai baru ki balak ban yu ya ka jing im ke pa la lek jom ubreu kudan ka we ka sister ngalalet ban yo jing sneng jing kentu naka wakala yu ya kipor ki balajia nadu banga dangret te kumkine te lada don kumkine kisap maka naru lada ngimdon ka jing kan om te kanam long ka pate ya kapalang mo kari tang pen ba o nga dei ba don ya kan ka sap ban yu
ban ya thu lupa ban penkoi ban lek kampala ban batai ban hikai Andre ladang ngam don ke jing kini kumbong pol ngam antoi da kini cuma kata ban te kapalang mut halor kini kisap de ban don hakli jong kini kisap da kasap te haba kumta ya kapalang en sate marba kane ke jing tumu ba klik tam jong kane ke jing kai jong Paulus apostol bat kane ke jing tumu bante ya kapalang de bante ha ka jing en pentrikam bante ha ka jing nang ta ha ki dikhat ki ba saw ru nyau u Paulus ubu ya ka jing thau jong kata ka jing ki ba ngi de bandan pa ka jing ki ba kumno ji ki ba kumno lada ngi don ya kum ke ni ki jing kemut ngi om long ki ba thok ma syukor ilade bang ong manga don jing ti ke ek tai jing thau jong ki jing ngin pule ka jing ka ya sha satar ka jing kalong ka pasbun ka jing kam pihun kam le khlo kam le kraw ka jing kam ju klem makor kam wat lade kam khoi khoi lem ni kam ju at not ka jing kam kemen ka jing le bom hop hare ka sat kemen bat ka jing sisa ka jing kam map ya ki baro ka shania ya ki baro ka kermen ya ki baro ka ya sha ya ki baro ladangi la pentep ya kine na du khat ba saw du ba nhiều ladangi le kumba la tho hang ne ngin long sisa ki ba pat ngin sala sisa da ka borjung blei ka borjung man sim ku man tei ya ka balang man tei ya ka imlang ka salang man tei ya ka long yeng ka long sem klem don ya ka ne ka jing thau jong ka ne ka jing ngin omla da lelei ban tei ya la de ya ka yeng ka sem ya ka balang ya ka snong ka thau bat ya kari balei ha ka ne ka juk pamata kari ka jaj ben riu jongi ka long ka batrat pat ka pajat namar ba ngim ko ngu ya kini ki tin pala yo jing hikai na kapor syakapor te ka ne ka de jing khot yang iwe pe iwe bangin kala ka pamut ban thau ya ka jing ki ba ngi yong ngi habing yang ngi yano ngi de ban thau ra ka ni iwe koren khat lai sao hadu nyo thau da kine helate la bantip la nga sisa na em om de tang ba u chenrang ye kan thei chenrang de bandon jing ke ba sisa ya kimi pa u tanga ya ka tanga ki kimi pa ya ki khon ya ki kimi lagi jong ki kimi ki pa nata kata ya ka circle ke ba khamyar ke jili ba khamyar ya ki paramarjan marpa ki parasnong parathau ki be trelang pat kum ta ter kan peteng ya ki bahalor ki lengdo ki bishop ki reuniam ki nohikai ki rangpa balang ki katekis ki ladangi don sisa ya ka jing ti theu la don sisa ka de sisa ka jing pangidon rebun sen ka perthai jungi mata ya ki jing hadai para breng yang don jing kam tam breng senrang berkenteng yang don jing andre kam dei ka jing ka dei tang ka jing throu ber ka jing kwa thì nomor kata theu ra ka ne ke tetapi om nga theu ra ka ne sau khot sau tu nhiều jong ki thi bene kong sikin kuren kalong ka bakhat lai pat phin sem la nga si san em ye ta ibriu ibang nga ong nga lane kam tame hato yo ble nga si san em tada ngi le kumbale ma tho hang ne ngin salong si ja ki briu ki ba yo ble na do ka not jongi na do ka men sem jongi na do ka jing mot jongi na do ka bor jongi bara tu try
un yalam ya pi ka bor jong man sim ba khoi ban eat hok bad ban pentrikam be kisap per bangi yo ro man sim ba khoi ya bangi li opdiang ro ka singi baptisma pajing pen scam pada ki sakramen baman ka por bangi yo opdiang pa kita ber khat kisap ki bangi yo pa kinong ki batrikam halor ki jingi hakanong rem jo ki jingi en yo ro yo try Jesus Christ chinam na chinam amen akdam kupa berkun sim khoi amen